U jong Mynsiem jong me, men khot na ka bynta jong ki ba don kiwei ruh, A Trai, kiba don ka mynsiem kaba thrang ban kiew shiliang tang ka jong me. Lehse na ki daw bym lah kiar, lehse na ki kam ka jingtrei ka jong ki, to don ryngkat me na ka bynta jong ki ruh, A Trai, ba ha kano kano ka jaka bynta ba ki don, kan long ka khubor ïa ka kyrteng ka jong me. To don ryngkat me, A Trai, kane ka bynta baroh ba dang sah ban ïoh ban pyndep. Ngi aiti, ngi buh kti ha ka jingïalam ka jong me namar ka kyrteng Jisu. Amen. Blei un kyrkhu haba ngi shah shkor ïa ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei. Khot mynta ïa u Secretary jong ka Balang ban pyndep ïa ki kam jong ka Balang. Kum ka Balang, ngi pynpaw ka jingsngewnguh ïa i Tymmen Basan D. Kharkongor, iba long Tymmen Basan jong ka Balang Presbyterian Umphyrnai, iba la pdiang ïa kane ka jingpynbeit jong ka Balang ban sam ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka nohphai sngi. Kumba la duwai, ngi ngeit skhem ba U Blei un don ryngkat lem bad i Tymmen Basan. Ka khubor ïa kaba ngin sa ïohsngew kan long ka jingkyrkhu na ka bynta jong ngi lang baroh. Ngi pdiang sngewbha ruh ïa i kurim jong i Tymmen Basan iba la wan lang ryngkat bad arngut ki khun jong i. Ka jingdon jong phi ruh ka long ka jingshngaiñ ïa ngi kum ka Balang. Ki jingpynbna. Ka jingïaseng kynthei kan long tang shuwa ïa kane ka jingïaseng. I nongkren i long i Kong Ailida Nongdhar. Ha ka jingïaseng Hindi service ha Pynthorumkhrah, ka shibit ha ka por 4 baje. I nongkren i long i Mrs Bina Kharumnuid. Ha ka jingïaseng jong ka Senior Christian Endeavour Society, ka shibit ha ka por 4:30 hangne ha Ïingmane, i nongkren i long i Miss Dariïangi Marwein. Ha English service ha Khyndailad, ha ka jingïaseng kaba shibit ha ka por 4:30, i nongkren i long i Reverend D. F. Dkhar. Ki jingïaseng dong ha ka por 6 baje ha ka dong Lum Shyiap Mihngi. Ka jingïaseng kan long ha ïing jong i Master M. Snaitang bad i nongkren i long i Master Nangsan Kibor Khonglah. Ha ka dong Lum Shyiap Pdeng, ka jingïaseng kan long ha ïing jong i Master Sardonik Thabah bad i nongkren i long Tymmen Basan F. M. Kharsyntiew. Ha ka dong Lum Shyiap Sepngi, ka jingïaseng kan long ha ïing jong i Kong Rosemila Marngar bad i nongkren i long i Master Bidonmon. Naduh lashai ka sngi, ka jingïaseng kynthei kan ïoh ban rakhe ïa ka Women's Week bad kan pynkut haduh ka Women's Sunday. Ka program lyngkot ka long kumne. Lashai ka sngi, ka jingïaseng kan long ha ka por 6:30, 6:30 nga tharai. Ka por khlem thoh, te sngewbha na ka liang jingïaseng kynthei, secretary, katno por lashai? 6:30 ma. Te ka jingïaseng kan long ha ka por 6:30. Kan don ka jingplie ïa ka theme. Ka theme kaba ong kumne: To thied ïa ka jingshisha bad wat die ïa ka. Ba la pynshong nongrim na ka kitab ki Proverb, ka lynnong kaba 23, ka dkhot kaba 23. Bad i nongkren i long i Kong Brilsimai Lynshing. Ha ka 16 tarik kaba dei ka sngi Tuesday, ka jingïaseng kan long 6:30. Kan don ka jingplie ïa ka theme A kaba ong: Ngin thied ïa ka jingshisha. I nongkren i long i Kong Patsi M. Pakyntein. Ha ka Wednesday kata 17 tarik kan don ka jingïaseng ïalap bad i nongïalap i long i Reverend Bhakupar Shalam. Ha ka 18 tarik kaba dei ka sngi Thursday kan don ka jinghikai shaphang kumno ban don ka por kaba jar jar bad i resource person i long i Master Truman Shylla. Ha ka sngi Friday kata 19 tarik kan don ka singing festival bad i festival conductor i long i Master Lurmangkara Rympei. Ha ka sngi Saitjaiñ kata 20 tarik kan don ka debate. Ka phang jong ka debate ka long hato ki kynthei ki long mo ka jingkyrkhu ïa ka imlang sahlang. Bad i speaker in long i Doctor Miranda Blah. Ha ka sngi U Trai ka jingïaseng kan long ha ka por 10 baje. I nongkren i long i Kong B Wahlang. Ka jingïaseng kaba ar kan long ha ka por 1 baje. I nongkren i long i Doctor Ailynti Nongbri. Bad ka jingïaseng kaba khatduh kan long ha ka por 6 baje. Kan don ka jingkren ïa ka sub theme B, ïeng skhem ha ka jingshisha. I nongkren i long i Kong Glory Sngoh. Te na ka liang jong ka jingïaseng kynthei ka kyrpad ïa ngi lang baroh ngin sngewbha ban ïa pyllait por ban ïa wan sha kane ka jingïaseng. Te ka don ka jingpynbeit khyndiat. Ha ka jingïaseng dong Lum Shyiap Mihngi, i nongkren i long noh i Tymmen Basan H W Tham. Te ka don kane pat ka jingpynbna na ka liang jong ka jingïaseng kynthei. Ki don lai tylli ki long ki jingkyrpad na ka liang ka jingïaseng kynthei. Kaba nyngkong, ka jingïaseng kynthei jong ka balang da ka mynsiem kaba sngewkhia ka kyrpad sha baroh ki riewdkhot kynthei jong ka balang ba phin sngewbha ban shim khia, ban kyrshan lem ïa ki kam jong ka jingïaseng kynthei da kaba pynpoi tista ïa ki envelope jingainguh kiba la pynpoi sha baroh ki riewdkhot jong ka balang ba la ju sam na ka por sha ka por. Namar kata la kyrpad, lehse don hapdeng jong phi ki bym pat ïoh ïa kine ki envelope, ka jingkyrpad ka long ba sngewbha ba phin shim na i Bah Hira Thapa, iba long iba peit ba khmih ïa kane ka ïingmane, bad ha ka por ba phi shim phin sngewbha ban thoh ruh ïa ka kyrteng jong phi kiba shim. Kaba ar, namar ba duna palat ki para bangeit ban shong ha ki jingïaseng kynthei kiba ju long man ka sngi U Trai hangne ha ïingmane hadien ba la wai kane ka jingïaseng. Kumta la sngewdei ban pynshai paidbah ha kane ka por ba ka jingkitkhlieh jong ki dkhot jong ka jingïaseng kynthei ka long ban noh synñiang ha ki jingainguh da iwei i riewdkhot kynthei kaba long 205 tyngka shi khlieh katkum ka budget jong u snem 2024, khnang ba yn lah ban kot sha ka thong jong ka assessment. Kumta haba ïadei bad kane ngi kyrpad ïa ki riewdkhot jong ka jingïaseng kynthei, ngi sngewbha ban ïa ai tista ïa kine ki jingainguh kumba la budget ha kane ka budget jong une u snem 2004, khnang ba ïa kine ki assessment yn ïoh ban pynpoi sha ki bor kiba halor. Kaba lai, ka jingïaseng kynthei jong ka balang ka don ruh ka bynta kaba khia bad kata ka long ban kyrshan ïa ka jingtrei mission jong ka jingïaseng kynthei Shillong Ri-lum Presbytery bad kumjuh ruh jong ka jingïaseng kynthei KJP Synod Sepngi. Kita ki long ki kam jong ka jingïaseng kynthei haba ïadei bad ka mission. Te nga ngeit ki para bangeit phi la ïa sngewthuh kumto kumba la pynbna, te sngewbha ban shim khia ïa kane ka bynta da kaba phin ïa ai tista ïa ki jingai sha ka kam ka jong U Blei. Te ha kane ka por ngan pynbna ïa kine ki jingainguh kiba ngi la lum ha ka 7 tarik jong une u bnai, ki long kumne. Ngi lum ka long na bynta ka fund ban thied khyndew balang. Bad hadien ba la dep ban lum ïa kine ki jingai, kyrpad i Master T S Wanwar sngewbha ban pynkyntang ïa kine ki jingainguh. To ngin ïa duwai. A U Blei bad U Kpa jong ngi uba ha bneng, uba dap da ka jingïeit, ka jingïeit bad ki uba kynrei, ki jingisynei. Ngi ainguh ïa me ha kane ka por, ïa kaba me la pynlah ïa ngi kum ki khun ki jong me, ïa kaba ngin ïoh ban rung hapoh jong kane ka ïing kaba khuid bad kaba kyntang ka jong me, ban sngap ruh ïa kaei kaba me don ïa ka ban kren hapdeng jong ngi ha kane ka por, lyngba u shakri jong me u Tymmen Basan, uba la wan khnang ha kane ka jaka ïa ka ban sam ïa ka khubor na ka ktien kaba em, kaba khuid bad kaba shisha ka jong me. Trai, pynkyntang ïa la u jong u shakri, ba kiei kiei baroh kiba u pynkhreh, hooid la ka long tang na u briew, hynrei ka jingpynjanai kan wan hiar na ka khet jong ka jingisynei ka jong me. Kynrad Baba, ngi sngewnguh ruh ïa me namar ba me la don ryngkat lem bad ngi lyngba jong kane ka taïew baroh shi taïew, haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Bad shi bynta na ki jingisynei bad ki jingkyrkhu ïa kaba me la theh halor jong ki ïing ki sem bad ka jingim ka jong ngi, ngi wanrah khyndiat Kynrad Baba sha ka kam ka jong me. Wat la ki long kiba tang khyndiat ruh, hynrei ngi duwai bad ngi kyrpad ïa me, ïa kaba me pynkyntang ïa ki ba kin long kiba roi krai na ka bynta ka kam ka jong me hi, ïa kaba ka balang ka don ïa ka ban pyndep ïa ki kam kiba bun ki jong ka. To sngewsynei ban pdiang ïa ngi, pdiang ïa ki jingduwai, pdiang ïa ki jingkyrpad kiba rit ki jong ngi ki nongpop. To da map noh phar ki lad ki lad kiba me shem ha ka jingim ka jong ngi, kaba ngi bunsien bunsien ngi ju pynsngewsih ïa ka mon ka jong me. Te men sait pynkhuid noh phar ïa ngi lyngba da ka snam kaba kordor ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi U Jisu Khrist. Ka burom bad ka jingnguh ngi ai sha me, to sngew bad to pdiang ïa ngi ïa ki jingduwai. Naba ngi dem, ngi nguh, ngi pan, ngi kyrpad ruh ha ka kyrteng kaba thiang, kaba khraw bad kaba don bor tam, kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit eh jong ngi U Jisu Khrist ba Nasareth, mynta shaduh ki arta kiba bymjukut, kiba bymjukut ruh. Amen. Ngi la poi sha ka bynta ban ïohsngew noh ïa ka khubor na ka ktien ka jong U Blei kane ka jingïaseng. Te shuwa ba ngin ïohsngew, ngin ïa ïoh ban ïashim mynta ïa ka jingrwai ba 440. Ka jingrwai ba 440. To lam ïa nga ha lynti hun, hapoh dang ka jingpynshoi bun, ha por ka jynjar bad jingma, Mynsiem Babha ïalam ïa nga. Nga long pilgrim ba jngai na ïing i pa ba nga la sngew. Beh sha ïing jong me ko Pa la bun ba shun, ïalam ïa nga. Ka jingrwai ba 440. To lam ïa nga ha lynti hun, hapoh dang ki jingpynshoi bun, hapoh ka jynjar bad jingma, Mynsiem Babha ïalam ïa nga. Ïalam, to ïa to ïalam Mynsiem Babha ïa nga, to ïalam Mynsiem Babha ïa nga, ïa nga, ïa nga, ïa nga sha ïing i Pa. O Soitan ko bad ka jingkloi, ki kwah ban ring sha ka ban jop. Bad la ki stad ïa nga ban pah. Ha lynti hok ïalam ïa nga, ïa nga, to ïalam Mynsiem Babha ïa nga, to ïalam Mynsiem Babha ïa nga, ïa nga, ïa nga, ïa nga sha ïing i Pa. Nga long u pilgrim ba jngai. Bad nga la swai, nga peit sha ïing jong me ko Pa. La bun ba shon ïalam ïa nga, ïalam, to ïalam Mynsiem Babha, ïalam, to ïalam Mynsiem Babha, ïalam, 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 ïa nga sha ïing i Pa. Sa shisien pat ngi pynpaw jingsngewnguh ïa U Blei shuwa ba ngin leit sha ka khubor ne ka ktien ka jong U Blei kane ka jingïaseng. Nga pynpaw ka jingsngewnguh na ka bynta i program secretary jong ka balang iba la ai ïa nga ïa kane ka bynta. Bad ha ka jingïaphone bad i tymmen basan nangne namar ba ngam don ban ithuh hangne wat tang iwei ruh. Haba nga mih na la ka jong ka balang na ka ïing ka sem jong nga iwei ruh em don ba ithuh. Ngi shu ïakren tang ha ka sur na ka phone bad ban pynbeit ïa kane ka program. Bad ha kane ka por mynta sa shisien pat kumba nga la pdiang sha ka jingmane Blei mynne. Nga ai khublei kyrpang na ka bynta Pastor Rangbah jong ngi kiba ha tang shu wan hangne ki la ïakren ïa i Pastor Lyngdoh, ïa ong ïa nga nga la ju poi sha Umphyrnai ki snem ki por kiba la leit noh. Te nangta shuh shuh ka jingkhublei ka long sa shisien pat na ka bynta jong ki tymmen basan, ki rangbah jong ka balang, ki longkmie, ki longkpa, ki khun samla bad haduh ki hep ki barit. shim ïa kane ka por kaban ai khublei ïa phi sa shisien pat sha ba ngin leit sha ka khubor. Ai khublei ïa ka kyrteng kaba thiang tam U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ïoh shu don hangne ki kharkngor shu rah kti khyndiat tang ba ngan ïohi. Ym don, ym dei. To. Ym don kharkngor. To, khublei shibun lei lei. Haba nga la pdiang ïa kane ka program na ka bynta kane ka jingïaseng, ban da dei ka don ka, ba dang don ka por ban ong ïa iwei na i tymmen basan ba don hangne, ba dei ban wan shuwa sha Umphyrnai, ngan sa wan shane. Namar ka don kata ka jingsngew jong nga, em, nangta na nongkyndong ban wan shane sha ka balang sha sor, ban hiar sha sor. Ka don ka jingeh ïa nga. Hynrei da ka jingïalam ka jong U Blei nga ong ha ïing, nga ong ïa ki khun ha ïing, ngin ïaleit tang na ka bynta ka kyrteng jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ngin rah ïa ka khubor katba ngi don, kaba U Blei u ai na ka bynta jong ngi ba ngin pynsngew ha ka balang ha sor. Kam long kaba suk ba ngin mih nangtei na nongkyndong. Hooid, ba la shisha ka jingïaseng ngi lah ban ong ha kane ka por mynta, ka balang Umphyrnai ka long double ïa kane ka jingwan jingïaseng jong phi hangne. Ngi lah ban don man 600, 700 ba wan jingïaseng. Te ngi kham bun ha ka jingbun briew. Hynrei ba nga sngap pat ha kaba dei ba ka finance, ka pisa tyngka, ngi lah ban ong ba ka balang ha nongkyndong ngim don pisa kumba don ma phi ha sor. Nga sngew, ba nga shong hangne, em, nga sngap ïa katu ka jingpynbna jong i secretary, nga sngew ban ong kumno ngi lah ban ïaid lynti te ka balang ha nongkyndong. Kumno ngi lah ban ïaid lynti. Hynrei da ka jingïalam ka jingisynei ka jong U Blei. Ngin ïa poi noh sha ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi lah ban shem na ka shithi sha ki Hebru 4 ka lynnong ka dkhot kaba nyngkong. Ktien ka jong U Blei ka ong kumne: Namar kata to ngin sheptieng, haba dang sah ka jingkular ban leit sut sha ka jingjahthait jong u, ïoh kumno re kumno, uno uno na phi un imat ban ym kot shata. Kata ka dei ka khubor na ka ktien ka jong U Blei, kaba ngi don ban puson ban shahshkor ha kane ka janmiet kaba mynta. Ngi don para bangeit ba ïeit ha ka lynti ban leit sha ka jingjahthait ka jong U Trai. Ym dei tang kita kiba la don ka rta sha ka 70, 80, 90 snem ban ong ki la jan sha kata ka jaka shongthait jong ki. Hynrei ngi i ba ka sngi kaba ngi im, ngi i ba ngi dei ban long kiba la pynkhreh. Naduh kiba rit ngim lah ban tip kumno bad katno ngin leit ban sut sha kata ka jingjahthait, sha kata ka jaka shongthait. Para bangeit ba ïeit, ka don ka jingkren ka jong U Blei ba nga dei ban kren ïa kane ka khubor kum u shakri barit jong U Blei ba ngin long kiba la pynkhreh. Haba nga shongkai bad i tymmen basan mynne, shuwa ban pdiang ïa ngi ban don ha ka jaka duwai na ka bynta ban pynkyntang ïa kane ka jingïaseng, la ïathuh ïa ngi ba don na pdeng hangne kiba don ha ka, kiba bun ki don ha ka kam sorkar. Ngi shatei ngi don ha ka kam ka rep ka riang, ka tih maw ka tih shyiap, bad kiwei kiwei ki kam lyngkhot lyngkhai. Kata ka dei ka kam jong ki paidbah. Hynrei baroh ki donkam ïa kata ka por shongthait ïa ka jingim jong ka doh. Ka por shongthait kaba ngi lah ban ong kaba shipor na ka kam kaba ngi trei, bad hadien kata ngi sa trei biang. Nangta ka por shongthait ka don ka por, bad hadien kata ngi sa trei biang. Kaba don ka por ngi hap ban shong 1 kynta, lada ngi lah ban ong ïa kata ka trei 1 kynta, ngi sa trei biang, ngi shong biang 1 kynta. Ka dei ka kam kaba ngi ju pyntyllun shatei. Don ki longkpa kiba trei, ngi lah ban ong ha ki crusher, ki machine tylliat maw kato. Ki don kiba rung arngut 1 kynta, hadien kata sa shongthait 1 kynta bad sa rung biang. Kata ka dei ka por shongthait. Nangta ka por shongthait kaba don da ki snem, ngi lah ban ong kumba ong i tymmen basan mynne, kin poi kata ka por shongthait kaba dei ban shongthait na ka kam sorkar, ka kam jong ki nongrep te ngim don por shatei. Nangta ka por shongthait bad ka jingjahthait sha kata ka ri kaba ngam wan phai shuh. Kata ka dei ka thong jong ngi ki Khristan, kaba ngin hap ban pyrkhat, lada ngi dang don ka por shongthait kaba ngin sa trei biang, ka dang don ka jingkyrmen. Hynrei lada ka dei ka por shongthait lane ka jingjahthait sha kata ka ri kaban wan phai shuh. Ka don na ka ktien ka jong U Blei kaba la ïathuh ïa ngi na u Lukas 16:19. Kaba ïathuh ïa ngi u Lasarus bad u riewspah. Kine baroh arngut ki la dei ban leit sha ka jaka shongthait kaba bymjukut. U Lasarus u leit sha ka jingjahthait kaba bymjukut bad U Blei, bad u riewspah u leit sha ka jingkordit bymjukut. Bad nangtei na ka jaka bymjukut u ong, shah ïa nga ba kin don kiba rah khubor sha ka ïing bad ki hynmen ki para jong nga, bad sha ka ïing jong nga, ba kin ym wan te nga la ïohi lypa ba ka ïing jong nga kin sa wan sha kane ka jingkordit. Ah, lada don mano la mano ban rah ïa ka khubor ba nga nga la don ha ka jingkordit, ba ki kin kylla ba mut, bad ba ki kin ïoh ban wan pat ban sut sha ka jingjahthait. Kaba sha ka jingjahthait ka jong U Blei, sha ka jingsuk bymjukut. Hynrei ong em, ym lah shuh. Ki don ki shakri ka jong U Blei kiba pynbna ïa ka khubor ka jong U Blei. Ym lah shuh ïa ban leh kumta. Lada ki sngew ïa ki shakri ka jong U Blei ka biang, lada kim sngew, kin hap ban rung sha kata ka jingkordit bymjukut. Bad para bangeit ba ïeit, ïa kane ka janmiet kaba mynta, to ngin sheptieng ïa U Blei kat ngi dang don ha kane ka lynti ka jingkular ban leit bsut sha kata ka jingjahthait. Mano na pdeng jong ngi para bangeit ba ïeit ba ngi shu pyrkhat ba ngin don mynstep ba ngin leit tei ïa ka duwan, ba ngin sheptieng ïa U Blei katno ka sienjam jong ngi ba ngin jam ha kane ka sngi. Mano ba la buh ïa lade ha ka jingïalam ka jong U Blei? Para bangeit ba ïeit, ngin ïa sngap ïa ki katto katne ki bynta na ka ktien ka jong U Blei kaban lam lynti ïa ngi ban puson kat ba ngi dang sah ha kane ka lynti ban leit bsut sha ka jingjahthait ka jong U Blei. Ta ka long kaba nga kwah ban pynkynmaw na ka bynta jong ngi, ngin ïa puson sha ki lai tylli ki ïing dara. Ki don 41 tam ki ïing dara naduh ba ki khun Israel ki mih na ka ri Ijipt ban leit sha ka ri Kanaan. Mynta ngin ïa kren lai tylli ki ïing dara. Ka ïing dara kaba lai, ka ïing dara kaba 10, bad ka ïing dara kaba 33. Ki don ki dei ki jingjia kiba phylla ha kine ki lai tylli ki ïing dara kiba nga la pynkhreh ïa kane ka khubor, kaba pynpyrkhat ïa nga ïa kine ki ïing dara. Ka ïing dara kaba nyngkong kaba ngin ïa pyrkhat ka dei ka ïing dara kaba lai, ha kaba kine ki khun Israel ki don hangta. Ka dei kaba ngi lah ban shem na ka kitab Jingkheiñ kiba la buh beit pyrthei ïa kine ki ïing dara ba ki khun Israel ki mih na kawei ka ïing dara, ki leit ïa kawei ka ïing dara, ki mih na kawei ka ïing dara, ki leit ïa kawei ka ïing dara ban pyndep ïa ka sienjam jong ki ban poi shatai sha ri Kanaan. Bad ngin peit ïa kaei kaba don ha kane ka ïing dara kaba lai, katkum kane ka ktien ka jong U Blei kaba ïathuh ïa ngi. Ka ktien ka jong U Blei kaba ngi lah ban peit, Exodus 14:13, ka ktien jong U Blei ka ong kumne: To khmih ïa ka jingpynim ka jong U Trai, to khmih ïa ka jingpynim da kaba sheptieng ïa U Trai katba dang don ha ka lynti sha ka jingkular. Ka ïing dara kaba ngi don ban pyrkhat ka bynta kaba ar, ha ka ïing dara kaba 10. Ka ktien ka jong U Blei ka khot ïa ngi ba ngin long ba ïaineh ha ka jingduwai. Ba ka ïing dara kaba lai kaba nga kwah ban ïakren na kane ka janmiet mynta, kata ka ïing dara kaba 33, ka don ka jingjia ïa ka jingkhot na ka bynta jong ngi ba ngin ïaineh ha ka jingtynjuh. Bad para bangeit ba ïeit, ngin ïa pyrkhat mynta kaei kaba don ha kane ka ïing dara kaba lai. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, te u Moses u la ong ha uta u paidbah, wat sheptieng phi, to sangeh bad khmih ïa ka jingpynim jong U Trai, ïa kaba U Trai un sa pyni ha kane ka sngi. Bad kine ki Ijipt kiba phi ïohi ha kane ka sngi, phin ym ïohi shuh ïa ki lano lano ruh. Kata ka dei kawei na ka khubor kaba don ha kane ka ïing dara kaba lai, kaba u Moses u kren na ka bynta ki khun Israel. Bad haba ngi phai ngi pyrkhat puson sha ki khun Israel katba ngi dang don ha kane ka, katba ki dang don ha kane ka ïing dara kaba lai. Ngi i namar kata ki para bangeit, katba ki dang don ha kane ka ïing dara. Hooid, ngi i ba ka long ka don hapdeng ka jingkmen, ngi lah ban ong. Ki don hapdeng ka jingrisa. Namar ki la i ïa ka ïing dara kaba nyngkong bad ïa ka ïing dara kaba ar, kaba U Blei u la ïalam na ka bynta jong ki, kaba U Blei u la don ryngkat bad ki. Bad haba ki rung sha ka ïing dara kaba lai, ki don da ka jingsngewkmen bad ki don ka jingrisa. Bad pynban kaei kaba jia ba kum kata ka khyllipmat, katba ki dang don, ngi lah ban ong, ki dang ïathuhkhana ba U Blei u la ïalam ïa ngi, ngi lah ban ong ba ki la ïakren shaphang uta u lyoh mynmiet bad u lyoh mynsngi, ki lah ban ïakren. Ki lah ban don ka jingïathuhkhana hapdeng jong ki. Hynrei hapdeng jong kata ka jingkmen, ong ka ktien ka jong U Blei, haba ngi phai pat shatai sha ri Ijipt, sha ka ïing jong u Pharaoh, ha kaba kum kata ka por ka don ka jingkhiwin jong u Pharaoh ban ong ïa kine ki kyntien, balei ngi pyllait noh ïa ki, ale ngin ïa beh nadien. Ka don ka jingangnud, atnud, ka don ka jingbitar ha u syiem Pharaoh bad ha ka ri Ijipt baroh kawei, bad ki la kut jingmut ïa ka ban shim ïa ka sienjam, ban khreh ïa ki kali, ban khreh ïa ki shipai, bad ban leit beh nadien, bad ban ker biang sa shisien pat, ban wallam raw biang ïa ki. Kata ka dei ka jingshisha na ka ktien ka jong U Blei, ka jingpynkhreh ka la long kaba biang bha, ong ka ktien ka jong U Blei. Bad hapdeng ka jingkmen bad ka jingrisa, ngi lah ban ong ba ki khun Israel ki ïohi kynsan kynsan ïa kata ka khubor, ki ïohi kynsan kynsan ïa kata ka jingjia. Ong ka ktien ka jong U Blei, ka la pynkyndit ïa ki ban ïohi ïa ki sum, ban ïohi ki shipai, ban ïohi ki kali ïapom, ban ïohi paip ïapom, ban beh nadien jong ki. Ong ka ktien jong U Blei, hooid, ki don ïa ka lynti ban leit sha ka ri jong ka jingkular. Bad ngi i namar kata, ha kaba kum kata ka por, ka jingkylla ka dohnud jong kita ki khun Israel lah ban don napdeng jong ki katto katne, ki la buh ka jingkylli ïa une u nongïalam bakhraw, ïa u Moses. Balei ym don jingtep mo? Balei me wanlam ïa ngi shane? Balei me wan ïalam ïa ngi sha kane ka ri khlaw? Hato ngam pat ong ïa me, ngin shakri ïa ki Ijipt? Lah ban don napdeng ki rangbah kiba don ka jingpyrshah ïa u Moses. Shuwa ba kin mih, ki kwah ban shong mraw ha ka ri Ijipt. Namar kata, para bangeit, ka lah ban long ba ka don napdeng jong ki katto katne ki khun Israel ki bym kwah ban mih na ka jinglong mraw, para bangeit baieit. Kiba kwah ban kham jied ïa ka jinglong mraw ban ïa ka jinglaitluid. Para bangeit baieit, ïa kane ka janmiet, kumba ka long ha kine ki sngi ki jong ngi mynta, bun napdeng ki briew mynta ki kham jied ïa ka jinglong mraw ban ïa ka jinglaitluid, ki para bangeit baieit. U Moses u la dap da ka jingsngewkhia ban mih kum kane ka jingkylli. Hato ym don jingtep ban mih kum kane ka jingkylli? Hato ym don jingbam? Namar kata, u Moses da ka jingsngewkhia ïa kane ka jingkylli, u ong ïa une u paidbah, wat sheptieng phi mynta. Khmih ïa ka jingpynim ka jong U Trai. Mynta khmih ïa ka jingpynim. U Moses um ong shibit janmiet, um shym ong lashai, um shym ong lashem taïew. Hynrei u Moses u ong mynta khmih ïa ka jingpynim ka jong U Trai. Phi i mynta ïa ka jingbyrngem. Hynrei sangeh khmih ïa ka jingpynim ka jong U Trai. Ïa kiba yn sa pyni ïa phi ha kane ka sngi. Kine ki Ijipt, kine ki shipai, mynta phi i hynrei kumne kumne phin ym ïohi shuh ïa ki. Bad lano lano ruh phin ym ïohi shuh ha kane ka pyrthei. Ba u Moses u la ong ïa ki khun Israel, kumba phi ïohi ïa ka jingdon ka jong U Blei ha ka ïing dara kaba nyngkong, ha ka ïing dara kaba ar, U Blei un don ryngkat ruh ha kane ka ïing dara kaba lai kaba ngi don mynta. Kan long kumta ha kane ka sngi, U Blei un buh ïa ka lynti hapdeng jong ngi ha kane ka duriaw ba saw, bad ngin ïaid sha shiliang. Ym pat ju don ka kular kaba kum kane. Ym pat ju don ka kular ïa ki ri bakhraw bor jong ka pyrthei kaba lah ban ong mynta kan long. Bad kine ki shipai kin ïap, kine ki kali phin ym ïohi shuh lano lano. Kam pat ju don ka jingkular kaba kum kata. Para bangeit, ngi la ju khmih ne em ïa ka jingpynim ka jong U Trai ban pynpaw ïa ka jingdon jong u ha ka lynti ïaid jong ngi? Ngi sngew skhem ne em kum ki para bangeit ba U Blei u don bad ngi, bad u ïalam ïa ngi? Ka kynhun shipai bad ki kali ïapom kiba beh nadien khlem jingsalia, bad ki la rung shapdeng jong ka duriaw ba saw. Ki rung da ka jingsngew skhem, ki rung da ka jingkyrmen ba kin jop, ki rung da ka jingkyrmen ban ïoh ban tan ïa ki. Bad dei hapdeng duriaw ki sngewthuh, dei hapdeng duriaw, hapdeng ka jingduh jingkyrmen, bad ki sngewthuh ba kata ka jingïaleh jong ki hapdeng jong ka duriaw, ki don kiba ong, kane ka jingïaleh kam long husiar. Husiar ko ki rangbah shipai. Kane ka jingïaleh kam long bad kine ki Israel. Ngi la sngewthuh ha kane ka khyllipmat, khmih ïa kane ka eriong, khmih ïa kane ka jingtynjuh, ka jingïaleh, mih kloi na kane ka jingïaleh. Namar ba kane ka jingïaleh kam long shuh bad kine ki Israel, ba ka jingïaleh mynta pleng ka long bad U Blei jong ki Israel. Ale ngin ïa phai noh shadien, ale ngin ïa sangeh noh. Hynrei ong ka ktien ka jong U Blei, para bangeit, ngi ju pyrkhat em ba ka jingïaleh kam dei ka jong ngi, hynrei ka dei ka jong U Blei. Bad para bangeit ba ïeit, ngi ïohi ïa kane ka jingïaleh ba u Pharaoh u la pynkhreh, ka long ka jingïaleh ïa kaban ïoh ban tan biang ïa ki khun Israel. Hynrei hapdeng duriaw ki la sngewthuh bad ki la ong, khmih ba kane ka jingïaleh kam long bad ki briew bad ki Israel, hynrei ka long bad U Blei. Kynriah noh nangne. Kam don por shuh, para bangeit ba ïeit, ïa kine ki Egypt ïa kaban kynriah. Namar ka jingïaleh ka la long bad U Blei. Ong ka ktien ka jong U Blei, ha ka shi khyllipmat ka eriong bad ka jingat phyllung ka la tap ïa ki. Ynda la poi shatai sha shiliang jong ka duriaw ba saw, Moses u phai bad u sngewnguh ïa U Blei, ba u ïohi kita kiei kiei baroh ba U Blei u la leh na ka bynta ki Egypt. U Blei u la long ka jubab ïa ka jingduwai jong u Moses. Para bangeit ba ïeit, haduh katno ngi la pyrshang ïa kaban tynjuh, ïa kaban khmih ïa U Blei, ba U Blei u ong, tynjuh te ïa nga, la ngan theh ne em ïa ka jingkyrkhu ïa phi. Tynjuh seh ïa nga, la ngan don ryngkat lem bad phi. Kum ka ïing ka sem nga lah ban ong, ngan phla ïa ka jingdon ka jong U Blei ha ka ïing ka sem jong ngi. Ka ïing ka sem jong ngi, ngi la duh jingkyrmen ha ka snem ba la dei noh. Ngi don ïa ka jingpang kaba shyrkhei, hynrei ngi leit ha khmat ka jong U Blei ka jingduwai, bad U Blei u long ka jubab ïa ka ïing jong ngi. Wa ïa ka jingkoit ka jingkhiah ka ïing jong ngi. Para bangeit ba ïeit, ngi ju pyrkhat ne em ba ngi don bad U Blei ha ka lynti ïaid jong ngi? Ngi ju pyrkhat ne em ba ka sienjam ka jong ngi ka don bad U Blei, ba ka sienjam jong ngi kam long tang ban pyndep ïa ki kam ha ka doh, hynrei ka sienjam jong ngi ka long ban pyndep ïa kata ka jaka ba ngin leit bsut sha ka jingjahthait bymjukut. Ka ïing dara kaba ngi lah ban phai mynta, kaban kren ïa ka point kaba ar ha ka ïing dara kaba 10. To ïaineh ha ka jingduwai katba dang don ha ka lynti jong ka jingkular. Exodus 17:13. Ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi. Na kane ka kitab Exodus la ïathuh ïa ngi ba kane ka ïing dara kaba 10 ka don sa kawei ka jingjia kaba phylla, kaba ïathuh ïa ngi na ka ktien ka jong U Blei, kaba phi shu pyrkhat, Phi shu sngewpher tang ïa ka ïing dara, hynrei ka khubor ka dei kaba la ju ïohsngew na ka por sha ka por. Para bangeit ba ïeit, ngi dei ha kane ka ïing dara kaba 10, ba ki khun Israel ki mad ïa ka jingtyrkhong um, bad ym shym la don um ban dih ïa u paidbah. Hapdeng kaba kum kata ka por u paidbah u la shem, um shym phai te sha U Blei. U la ïohi kitai ki kam ba ha ka duriaw ba saw. Hynrei mynta ynda la poi ïa kane ka bynta, ka don ka jingtyrkhong um, ym shym phai sha U Blei. Para bangeit ba ïeit, ngin ïa poi ha kaba khatduh, balei te kane ka jaitbynriew ka erang haduh katne katne. Ki don ka khmat ban ïohi, ki don ka shkor ban ïohsngew, ki don ka ktien ban kren. Don sa tang kawei kaba rieh, kaba don ha ka dohnud jong ki. Ïa kata ngin poi shibit sha kaba khatduh. Kaei kata kaba rieh, kaba pynlong hangne, kat kane ka jingtyrkhong um. Ki leit sha Moses. Kim shym leit sha U Blei. Ki Ijip ki sngewthuh mynta ba ka jingïaleh ka long bad U Blei. Hynrei ki Israel mynta kim sngewthuh te para bangeit ba ïeit ba ka lynti ba ki ïaid ka dei ka lynti kaba U Blei u la ïalam na ka bynta jong ki. Para bangeit ba ïeit, ban ïohi kaba kum kane ka khyllipmat. Para bangeit ba ïeit, Moses ha ka jingsngewsih bad ka jingsheptieng, ha ka jingpait dohnud bad ka jingkthang, ban ïohsngew ïa kaba kum kane ka jingkhñium, ban ïohsngew ïa ka jingtim ïa U Blei. Ka la long ka jingkthang ïa u Moses, u shakri ba kordor jong U Blei. U la pynrit ïa lade ba la kyrpad ïa U Blei ka jingduwai, ba la ïathuh ïa U Blei ka jingeh kaba u mad bad une u paidbah. U ong, A Blei, sa tang khyndiat por, lada mem leh ei ei na ka bynta kine u paidbah, na ka bynta jong une u paidlang, ki maw kin sa hap ha ka met bad ka khlieh jong nga. U Blei u ïohsngew ïa ka jingduwai jong Moses. U ong, A Blei, sa khyndiat por ki maw kin sa hap te ha ka met jong nga bad khlieh jong nga. U Blei u long ka jubab ïa u Moses. Para bangeit ba ïeit, Moses, haba ngi phai kaba kum kane ka por, kaei ka jingsngew ka jong u? Kum u briew uba tlot, u la phai ïa lade sha U Blei. Hato sa lada hap ki maw na ka khlieh, kaei ka jingsngew ka jong u? La hap ki maw na ka met, kaei ka jingsngew ka jong u? Ngi kiba ju ïatrei pat maw, hateng hateng haba ngi tied da u tyrnem ïa u maw, hateng hateng don ki maw kiba siat tang sha ki khawa jong ngi, ngi sngewthuh ïa ka jingpang jong ka. Para bangeit ba ïeit, Blei u tip ïa ka jingdonkam u khmih ïa kane ka por, ko katno ngut. Nga mut ban ong ha kane ka por ba U Blei u long ka jubab ïa u Moses. Ba U Blei u long ïa u Moses. Ko Moses, la rah ïa me lem bad ki shakri jong me, ki tymmen basan jong ki Israel, ale bad shim ïa u diengduh uba me ju pyndonkam, bad shoh ïa ki mawsiang, ïa u mawsiang ha u lum Horeb, te kan mih ka um, kumta kan long ka jingkyrkhu ïa une u paidlang ba la siewspah. Para bangeit ba ïeit, ba kum kata ka por, Blei la pyndonkam ïa u Moses, rah ïa une u diengduh, ba la tied ïa u mawsiang Horeb, u bym poi pyrkhat u mawsiang ba tyrkhong, bad ka mih ka um, ki ïa dih khlem ka jingsngewnguh, para bangeit ba ïeit. Hato don mo ba kum une u paidlang uba er nang katne? Hapdeng ka jingtyrkhong U Blei u la ai dih ïa ki, ki dih khlem ka jingsngewnguh. Kim shym ong ha u Moses, Moses, ngi sngewnguh ïa U Blei ba la don ryngkat bad kane ka jingtyrkhong. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Hynrei em, na ka shyntur jong ki kam shym la mih, para bangeit ba ïeit. Para bangeit ba ïeit, kum bun ki ïing jong ngi ki tyrkhong ha kine ki sngi. Bun na pdeng jong ngi ki ïing ki pait dohnud, ki tyrkhong ïa ka um ka jong U Mynsiem Bakhuid ha kine ki sngi. Dang mynta ha kane ka sngi ba ar, nga dang dei ban buh ïa ka jingsyllok na ka bynta ki 63 ngut ki khun jong ka balang, kiba mad ïa ka jingtyrkhong ka um U Mynsiem ha ka ïing ka sem jong ki, ban ïohi ïa ka jingduh jingkyrmen jong ka ïing ka sem jong ki, ban ïohi ba lada U Blei u wan ïa ka ban shim noh ïa ka ïing ka sem jong ki, ba ïa ki dkhot jong ka ïing, ka jingim ka jingkyrmen ban leit sha ka jingjahthait bymjukut Kam don ei ei ruh em. Ngi lah ban ong ba kat kane, kumba ki paidbah Israel kim pdiang ïa ka jingdon ka jong U Blei. Sa shisien pat, ym tang kata ki para bangeit baieit. Ïa kane ka jingjia, kane ka ïing dara kaba 10. Khlem jingsngewnguh ki dih ïa ki um jingkyrkhu ka jong U Blei. Ong ka ktien ka jong U Blei, ka jingjia kaba sngewsih u Moses ha kane ka ïing dara kaba 10 ha Rephidim, ba ka don ka thma bad ki Amalek. Pyrkhat kawei ka jingsngewsih kam pat kut, ka la wan sa kawei ka jingsngewsih. Bad ka hapdeng ka jingtyrkhong um, U Blei u la ai um, hapdeng jong ka jingdih um, ka wan kynsan kynsan ka thma. Ym shuh ka thma bad ki Ijip, hynrei ka thma bad ki Amalek. Ong ka ktien ka jong U Blei. Hapdeng jong ba kum kane ka bynta u Moses u la khot ïa u Joshua ban ong, Joshua kum u nongïalam, jied ïa ki rangbah. Jied ïa ki rangbah ban ïaleh ïa kane ka thma pyrshah ïa ki Amalek. Ong ka ktien ka jong U Blei, Moses u sngewthuh biang biang ha lade ba ka jingïaleh kam long bad ki Amalek da ka kti jong ngi ki Israel. Hynrei u Moses u ong beit ïa u Joshua, shu jied. Namar kata jied, ka jingïaleh kan ym long jong ki Israel, hynrei ka jingïaleh ka long ka jong U Blei. Bad ha kata ka por ba ki dang don ha ka thma, shano te u Moses u leit? Ym shym don ryngkat bad ha ka thma. Hynrei kaba sngewtynnat ka long ba ha kane ka ïing dara kaba 10, u Moses u leit ïa ka ban kiew shalor jong u lum lem bad ki arngut ki shakri ka jong u, u Hur, u Aaron bad u Hur, ban ïaleit kiew shalor jong kita ki lum. Namar u sngewthuh kane ka madan thma kam dei jong ki Israel, ka dei ka jong U Blei. Ba u leit kiew shalor jong u lum, bad halor jong u lum u tei ïa ka duwan ha khmat ka jong U Blei, ban duwai ha khmat ka jong U Blei. Bad ngi sngewthuh ba ka jingduwai jong u Moses ka tlot, ka hiar ka kti ka jong u shapoh, bym lah kyrshan shuh ban rah, ban kyntiew ïa ka kti jong u sha U Blei. Kine ki Amalek ki jop ïa ki Israel, hynrei U Blei u kyrshan ïa u Moses bad kine ki shakri kiba ïaleit lang ban duwai ha khmat jong U Blei. U Hur bad u Aaron ki shim da ka maw ban kyrshan ïa ka kti ba la sakhrai jong u Moses, ïa ka ban duwai sha U Blei, ban duwai na ka bynta kane ka thma kaba don ha madan, ban ïathuh sha U Blei ba ka jingïaleh kam long ka jong ngi, ngi long ki briew kiba tlot, ki bym long ei ei, hynrei ka jingïaleh ka long ka jong me, A Blei. Bad kita ki maw kiba la buh ha ka diang ha ka mon jong u Moses, ki la long ka jingkyrshan kaba skhem. Bad ong ka ktien ka jong U Blei ba ka jingduwai ka jong u Moses ka neh naduh mynstep haduh ban da miet. Ka kti ka jong u Moses ka neh naduh mynstep haduh ban da miet, haduh ban da sep noh ka sngi. Bad haba sep ka sngi, la pynbna ba ka jingjop ïa ki Israel ka la wan da ka jingduwai ka jong u Moses. Para bangeit baieit, kane ka ïing dara kaba ngi ïakren, ka ïing dara kaba 10, kaba ngi lah ban ong kum ki para bangeit ha kine ki sngi kiba mynta, katno ngi la duwai ha khmat ka jong U Blei ïa kine ki thma kiba don ha ki ïing ki sem ka jong ngi. Katno ngi ju leit ïa ka jingduwai na kaba kum kane ka por kaba ngi ïakynduh. Ki para bangeit baieit, ngi lah ban ong ka jingduh noh ïa ka shongsuk ka shongsaiñ, ka jingduh noh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. Hooid, kane ka pyrthei i kumba ka long ka madan thma na ka bynta jong ngi kum ki bangeit. Katno na pdeng jong ngi kiba ngi ju leit ïa ka jingduwai. Hadien kane u Moses, haba la wan na tei na u lum jong ka jingjop ha ka jingduwai, u hiar ba u sngap ïa ka sur ka jong U Blei. Ka don ka jingpyntha ka jong U Blei kaba khot ïa u Moses ban ong, Moses, shim ïa kane ka sienjam, tei ïa ka duwan jong ka jingsngewnguh. Jehovah Nissi, U Blei u long ka jubab ïa ka jingduwai. Para bangeit baieit, ngi ïohsngew ne em ïa ka jubab ka jong U Blei, ka jingduwai jong ngi? Katno ngi la buh ïa ka Jehovah Nissi ha ki ïing ki sem ka jong ngi, Jehovah Nissi ha ki kam kiba ngi trei, Jehovah Nissi ha ki ktien kiba ngi kren, bad ha ki sienjam kiba ngi jam. Katno ngi la ju tei ïa kaba kum kata ka duwan, para bangeit baieit. Ka khot na ka bynta jong u nongkren. Ka khot na ka bynta jong nga ba ngan ym dei ban klet ban tei ïa kata ka duwan jong ka jingsngewnguh, Jehovah Nissi. Para bangeit ba ïeit, ïa kane ka janmiet kaba mynta, namar nga la klet ïa kane ka duwan. Bun sien ba ngam ïohi ïa ka duwan ha ka ïing ka sem jong nga. Haba nga pynkhreh ïa kane ka khubor, ka khot ïa nga na ka bynta ki khun bad ka ïing ka sem ba ngin kynmaw ïa kane ka duwan, ka jingduwai ha ka ïing ka sem jong ngi, ba ngin ong U Blei u long ka jubab ïa ka jingduwai jong ngi. Ha u 2018 kum ka ïing ka sem, mynba ki khun jong nga ki dang don shabar ka jingpule, ngam nud ban ong ïa ki ba ngi don ka jingshitom ha i mei jong phi khun. Hynrei ynda la wan sha ïing ha por Christmas, nga lum ïa ki khun baroh hynñiew ngut, nga ong, khun, ale ngin ïatei ka duwan, ïathuh ïa ki ba ngim nud ban ïathuh ïa phi khun, namar phi ïa don jngai na la ïing ban ïathuh ïa ka jingshitom. Hynrei ngi shu duwai ha U Blei. Ha ka bnai Christmas haba ki khun ki la wan sha ïing, ngi ïatei ka duwan, nga ong, ka jingsngewnguh, U Blei u long ka jubab ïa ka jingduwai jong ngi, ba u pynkynriah ïa ka jingpang kaba shyrkhei na ka ïing ka jong ngi. Khun, lada kane ka jingpang ka trei ka ïing jong ngi, nga ngeit ba nga kum u kpa ngam lah shuh te khun ïa ka ban kner ïa ka kti ban buh ïa ka jingpule jong phi shabar na la ka state. Ngi sngewnguh ïa U Blei ba U Blei u long ka jubab ïa ka jingduwai. Ïoh ban tei Jehovah Nissi, ka burom ïa U Blei, ïoh ban tei ka ïing ka sem jong ngi. Para bangeit ba ïeit, ngi la poi artat sha ka bynta kaba khatduh, kaba ïadei bad kane ka ïing dara kaba 33. Hooid, ki khun Israel ki ïaid na kawei ka ïing dara sha kawei ka ïing dara. Ki don ka jingkyrkhu ka jong U Blei na kawei ka ïing dara sha kawei pat ka ïing dara. Hynrei kaba phylla te ka long, balei ki eh dohnud haduh katne? Haduh ka ïing dara kaba 33, kaba la dei artat ka ïing dara kaban kot, kaba rung artat sha u snem ba 40. Ka ïing, lah ban ong, ka la jan dei artat ka ïing dara kaba khatduh te ïa kaban leit shatai sha shiliang, sa tang ban cross ïa ka wah Jordan ban ïoh noh ïa kine, ïa ka ri Kanaan baroh kawei, bad ban ïoh suk hangta ha ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Para bangeit ba ïeit, ha kane ka ïing dara ba ngi lah ban shem na ka kitab Jingkheiñ, kaba ynda phi la leit sha ïing phi dei pule na kane ka kitab Jingkheiñ ba 33 ïa kine ki ïing dara. Ha ka kitab Jingkheiñ ba 21:4-9, ktien ka jong U Blei ka thuh ïa ngi, to long kiba ïashah ha ka jingtynjuh. Ka ïing dara kaba 33 ka don halor jong u lum hor. Ba une u lum hor ngi la ïa peit bad ki khun mynnin, namar ngam dei ba da nang ynda stad haduh katta katta ban ïa peit ïa ki kot ki sla lane ban tip ei ei, ngi peit lang bad ki khun, nga ong, khun, pyrshang sa ban peit ïa une u lum hor. Katno u jrong haduh katne kane ka jingjia ba ngan ïohi kine ki khun Israel. Balei te katne ki jingkyrkhu jong U Blei, ki dang khñium ïa U Blei? Ynda ngi la ïa peit na ka dictionary, i ba lehse ka jingjrong jong u lum ka long kumba 4800 feet. Kaba ngi lah ban ong kumba 1 kilometer shiteng tam ei ei ka jingjrong jong une u lum. Bad ki khun Israel ki la ïoh ban shong dara halor jong u lum bajrong. Bad na une u lum bajrong ki la ïohi shynna ïa ka ri Kanaan kaba dap da ka dud bad ka ngap, kaba U Blei un sa ai na ka bynta jong ki ban mad ïa ka jingkyrkhu ha kata ka por. La ïohi shynna ïa kata ka ri Kanaan bad ki la peit ïa ki khmat jong ki. Ong ka ktien ka jong U Blei, la wan ka jingjia. Hooid, ka lynti ban kiew na ki lum ka long ka lynti kaba khoroh khoraiñ. Ka lah ban long kan hiar ïa ka riat ban kiew, ban kiew ïa ka riat ban hiar ïa ki them bad ban ïaid lyngba ïa ba bun ka jingeh. Hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi. Te ki Israel ki la khñium ïa U Blei na ka bynta kata ka lynti katba ki dang don. Bad ki la pynsngewsih ruh ïa u Moses. Ki la ñiewbeiñ ruh ïa u kpu ba ki la bam, sngap seh. Ki la ñiewbeiñ ïa ka um ki la dih kum kata ka jaitbynriew, hynrei U Blei u jied kyrpang ïa kata ka jaitbynriew. Ka um ki la ïoh ban dih ïa ka por kaba tyrkhong. Ka bam ka la ïoh ban bam ha ka por kaba thngan. Ki khñium ïa U Blei. Ka long ka jingsngewsih haduh katta katta ïa u Moses. Bad ka long ka jingsngewsih ïa u Moses halor jong une u lum hor. Ka jingsngewsih kaba ar ïa u Moses ka long ba u la dei ban duh noh ïa u hynmen jong u Aaron. U la khlad noh na kane ka pyrthei. Hapdeng kaba kum kata ka jingjia, ka don ka jingsngewsih na u paidlang Israel bad ka jingsngewsih na ka ïing ka sem kaba la ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong u. Te U Trai u la bitar ïa ki khun Israel ha u lum hor. Bad kaei kaba jia kane ka ïing dara kaba 33, katba ki dang shong dara halor jong une u lum ban pynkhreh ïa ki tum ki tam ïa kaban leit sha ka ri Kanaan, ong ka ktien ka jong U Blei. Te ka jingbitar ka jong U Blei ka la meh na ka bynta jong ki. Te U Trai u la phah ïa ki saiñding hapdeng uto u paidbah bad ki la buh ïa ki briew. Te ki la ïap shibun ïa ki briew na Israel. Ka jingbuh jong kine ki bseiñ ka long kaba kynjut bad kaba ktah haduh katta katta. Para bangeit baieit, ban don ka jingshah buh bseiñ kam long kaba suk. Ngi dang ïa khynnah, u don uwei u para khynnah, haba ngi ïa ap masi, ngi sharai masi, u shah buh u bseiñ. Hynrei kam dei pat na kane na khongdong jat, ka dei shane shakhmat mat sala. La tang 5 minit kam don, ka jingat kaba i shyrkhei, ka khohwah jong u khynnah ba katne, ka kiew ka jingat kaba katne. Bad ngi leh kumno para khynnah, ngi shim da ka jaiñ ban teh na khohsiew, khnang ba kane ka snam kaba sniew kan ym kiew shane sha jrong. Namar lada ka kiew shane ki klong snam, ka kiew sha kine ki dohjem, kynsan kynsan ki lah ban ïap ha kaba kum kata ka por. Ngi pyrshang ban khem na kato ka jaka ba shah buh bseiñ ban pynmih noh ïa kane ka bih jong bseiñ kaba ngam ha uto u paralok jong ngi. Dang mynshem snem para bangeit baieit, nga dang ïalam ïa ine i khun khatduh jong nga bad i khun kynthei ba pdeng, ïalam sha lum. Bad nga dang don shatei sha jrong, i khun jong nga ki don shane sha lum. Bad itai ba pdeng i kum ïuh ïa u bseiñ ha lyngkha. Bad i la kyndit i ong i khun khatduh, ine i khun khatduh jong nga i ong i jakoi jakoi i ong. Hynrei i la ïuh ïa u bseiñ. Ynda la sngewthuh ba la ïuh ïa u bseiñ, ka la her, ka la kiew kata ka jingsheptieng hapoh jong i. Bad namar ba ki nongtrei ha lyngkha kim shym, ki don kiba shlur bad ki shim na ki dieng, ki bom noh ïa kita ki bseiñ. Tang ban ïuh ïa u bseiñ ruh ngan ong, ka long ka jingkyndit kaba khraw. Tip na pdeng jong phi katno ngut ba la ïuh ïa u bseiñ. Sha ong ani kyndit kum ïuh tdong bseiñ, da la ïuh shisha. Kan don ka jingsheptieng kaba khraw. I khun jong nga, ynda la sngewthuh ba la dei ba ïuh ïa u bseiñ, ka la don ka jingsheptieng hapoh jong i. Ka jingkyndit hapoh jong i, ka bym lah shuh ïa ka ban batai. Ynda la dep pynïap da u bseiñ, ki la ïarkhie ani mynta ngi dang ong ki jakoi jakoi hynrei dei pynban da u bseiñ, ka la ktah ka jingtieng ïa i. Hynrei ngi sngew skhem namar sha nongkyndong ngi ju kynduh bun sien bun sien ïa ki bseiñ bad ngim ju kham sheptieng. Teng teng ha ka por ngim don lad shuh da ka kti ruh ngi ïa shim ïa ki bseiñ namar ba ngin ïoh ban pynïap ïa u bseiñ. Tang ba ngi la ïoh ban tan na tien ngi la ïoh khrwait khyndiat ka mut ym don bor shuh kine ki bseiñ. Hynrei kine ki bseiñ ding kiba la buh ïa ki khun Israel, ong ka ktien ka jong U Blei, ki long ki bseiñ kiba shyrkhei haduh katta katta. Kine bseiñ hangne ki thew, ngi lah ban i namar kata ka thew ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Ka bym bitar U Blei mynno mynno ruh, hynrei ka thew pat mynta ïa ka jingbitar ka jong U Blei. Namar kata para bangeit baieit, ngi sngew shyrkhei ban shah buh u bseiñ. Bad kan ym don hi ruh ka jingkyrmen ban im. Namar une u bseiñ dei ba la pynkhreh da U Blei, dei u bseiñ ding shisien ba la buh la ïap. Ym don por shuh ban ïateh ksai, ym don por shuh ban ïakhim ïa ka bih. Shisien ba la buh ka mut ka jingim ka la kut. Ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, u bseiñ hangne ha kine ki sngi kiba mynta u thew ïa u Soitan. Ngim ïohi bseiñ shuh te para bangeit baieit mynta. Ha sor Shillong ngin ym ïohi shuh, lait tang ba ngi leit peit khnang sha ka jaka ba la ri ïa kine ki bseiñ. Nangta shuh shuh ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi ba ïa u briew ne ka briew ba shah buh bseiñ, Ym lah shuh ban pynkhiah ha kata ka por. Ka bieit jong u bseiñ ka long kaba stet bad ban pynïap ïa ki briew. Lada ym lah ban ïoh ïa ka jingsumar ba kloi ruh, kam long kaba suk para bangeit baieit lada ngi shah buh bseiñ. Namar shatei ngi kham ïohi, ngi hap ban pynstet wut wut sha ka jingsumar. Hooid, mynshuwa ki don ka jingsumar buh bseiñ da ki Khasi kiba shim da kito ki kymbat, kiba ngi lah ban ong ba ka jakoit kaba lait im na ka shyntur jong u bseiñ, ki leit mareh sha khlaw bad ki leit ban wad ïa kymbat. Bad ita i kymbat ba i jakoit i bam, ka pynkoit ïa ka. Bad lada ngi shim da ita i kymbat, ngi ïoh ban tah ha jaka kaba buh bseiñ, ka ïarap ïa ki briew. Kata ka dei ka jingleh jong ki briew hyndai. Hynrei mynta kat ban leit wad kymbat ki briew ki la ïap. Kaba kham pher ïa une u seiñding ba la phah da U Blei ka long ba ym don por te ban sumar. Kat ban dang kit sha hospital, ym don por. Mynta hooid ngi lah, ki stad ki lah ban sumar stet na ka bynta kine ki jingjia. Nangta para bangeit baieit, ngi im ha ki sngi kiba ngim lah shuh ban ïohi ïa kine ki seiñding lane kita ki seiñdnong kiba ngi lah ban khmih sha kata ka jingpynim ha ka por jong u Moses. Phi hangne ngi lah ban ong, phi im, ngi lah ban ong hapdeng sor. Phim ïohi shuh ïa kita ki seiñding. Katno kiba la buh ki seiñding ha kine ki pynthor, ha kine ki thaiñ Polo. Ngi ïohi ki khubor man la ka sngi. Mynta kine ki seiñding ki la kiew wat sha nongkyndong ruh. Ngi lah ban ong, ngi la shah buh ding ïa ka shongsuk ka shongsaiñ. Ñiew ko ki para bangeit, ha la ka jong ka balang, don ne em ki ïing kiba duh noh ïa ka shongsuk ka shongsaiñ, u kpa, ki khun bad ka kmie? Don, nga lah ban ong ba na pdeng jong ngi ngi la shah buh ïa ki seiñding. Ka jingklim barieh ki briew ki don ha kine ki sngi para bangeit baieit. Don kiba wan myndang mynta shi taïew, ki dang wan sha ïing, ki ong, tymmen basan, nga sngewsih, u lok jong nga u la klim ba ine i khun nga don. Bad ha ka kpoh jong nga ki dang don ki khun. Ngan leh kumno tymmen basan, u wan ban pan map na nga. Ong ka shong ha phi. Shong ha ka jingsngewthuh jong phi. Kine ki seiñding kiba ngim ïohi shuh da ki khmat, hynrei kine kiei kiei ki jia. Ngi shah buh bseiñ ïa ka jingïatiplem, ka jingpynïap ïa ki briew kine ki sngi. Hato kam dei mo kita ki seiñding kiba jar jar, u Soitan ba jar jar? Ngi shah buh bseiñ ha ka bam ka dih, ka jingpynsngewsih ïa U Blei. Bad ngi shah buh bseiñ ha ka spah bymhok. Ngi shah buh bseiñ ha ka bor bymhok. Ngi shah buh bseiñ ha ka nam bymhok, ha ka burom bymhok ha kine ki sngi. Para bangeit baieit, kata ki jia ha ki ïing jong ki para bangeit ki jong ngi. Lada ngi tyngkhuh ïa kiba kum kine, U Blei u khot ïa ngi ba ngin peit sha ka diengphna ka jong U Jisu Khrist. Hynrei na ka bynta kiba pop, ym na ka, kumba ong U Jisu, nga la wan na ka bynta kiba pop, ym shym la wan na ka bynta kiba hok. Nga la wan na ka bynta kita kiba shah buh bseiñ ka bor jong u Soitan. Ki tiah ka khum, nga la wan na ka bynta kum kita. U Petros u ong ba ha ki sngi kiba khadduh, u Soitan kum u sing ba kyrhuh u da ïaid sharum shaneng ïa ka ban nguid tylli, ym tang ban pynmynsaw hynrei ban nguid tylli ïa ka ïing jong ngi. Para bangeit baieit, namar kata to ngin sheptieng haba ngi dang sah ha ka lynti, ba ngi dang don ha ka jingkular ban leit bsut sha ka jingjahthait, ïoh ba kumno re kumno na phi um imat ban kot shata. Lada ngi la don ha kane ka lynti ba ngi sngewthuh ïa lade na kane ka jingïaseng ha kane ka janmiet kaba mynta, ba ngi don kita ki dak ki shin, ki jingbuh bseiñ, kiba don ha ki ïing ki sem jong ngi, kiba u Soitan u leh kumta. O ki para bangeit, U Blei u khot ha kane ka janmiet ngin long kiba la pynkhreh ïa kaban long kiba janai, bad leit sut sha ka jingjahthait bad ka jingsuk bymjukut. Lada ngim long kiba la pynkhreh, lada ngim long kiba phai dien noh na kine kiei kiei kiba don ha ka jingim ka jong ngi, ngin ym lah te para bangeit ban lait na kata ka jingkordit bymjukut. Nangta u Apostol Paul u ong kumne ban pynkynmaw sha Philippi 3:14 bad 3:20. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, u Apostol Paul pynkynmaw, nga beh sha pyrshah ka dak. Nga dei u shakri jong U Blei uba nga la kynjat pyrshah, ba nga la leh pyrshah ïa U Jisu shisien. Hynrei U Jisu u la shim ïa nga bad u la pynbeit ïa ka jingim jong nga. U ong, mynta nga beh sha pyrshah ka dak ban ïoh ïa ka jingïathong kaba ka jingkhot shaneng ka long na ka bynta U Khrist. Bad u pynkynmaw ruh ba kum u shakri barit jong U Blei u ong, ka jinglong trai shnong jong nga kam long ha kane ka pyrthei, hynrei ka long hangta ha ka jaka ba la khreh ïa nga, ïa kaba ngan rung sha kata ka jingthait bymjukut ynda nga la kut ka jingïaid lynti na kane ka pyrthei. Bad sha ka Hebru pynkynmaw na kane ka ktien ka jong U Blei 13:14, namar ngim don hangne kata ka nongbah kaba ïaineh. Hynrei ngi ïa wad ïa kata kaban sa wan na kane ka pyrthei kaba ngi im, ngi thikna ïa kata ka jingsuk kaba ngin sa ïoh ban leit rung bad ban pdiang ïa ka. Nangta ka ktien ka jong U Blei namar kata, to ngin ïai minot ban khmih ïa ka jingpynim da kaba ïaineh ha ka jingduwai, da kaba shah ha ka jingtynjuh, khnang ban ïoh ban leit sut sha ka jingjahthait bymjukut. Bad kaba khatduh ka ong kumne, Jingpynpaw 21:27. Sngap ma para bangeit ba ïeit. Bad da lei lei kan ym ïoh leit sut sha ka, kaba mut sha ka jingjahthait bymjukut, kaei kaei ruh ka bym khuid, ka pop, lane uta ba leh ïa kaba ijli bad ïa ka jinglamler. Hynrei tang kita keiñ ïa kiba la thoh ha ka kitab ka jingim jong U Khun langbrot. Na ka bynta ka burom jong u. Amen. To U Blei un kyrkhu ïa kane ka jingpyndep jong ngi baroh, ngi la poi sha ka bynta kaba khatduh. Sa shisien pat nga ai khublei na ka bynta baroh ki nongïalam jong ka balang bad baroh na pdeng jong ngi ba wan sha kane ka jingïaseng. Ngi i ba ka por ka la nang ïaid, Blei un kyrkhu, un ïarap na ka bynta jong ngi. Ngin ïa pynwai noh ïa kane ka jingïaseng da kaba ïasoh lang ka jingrwai ba 544. Hadien jong kane ka jingrwai nga sngewbha ban khot ïa i Pastor Rangbah jong ngi, Pastor Lyngdoh, ïa kaban pyllait na ka jingkyrkhu pynwai. U Jisu u la ïeit ïa nga, u wan na ka ri Kanaan, u ud u ïap ha diengphna ba ngin ïoh poi sha Kanaan. Pansngiat burom ngin ïoh phong ha ri tyngshaiñ ka Kanaan, bad Jisu junom ngan ïoh shong, ale ngin leit sha Kanaan. Baroh kine ki dkhot lem bad ka chorus. U Jisu u la ïeit ïa nga, u wan na ka ri Kanaan, u ud u ïap ha diengphna ba ngan ïoh poi ha Kanaan. Pansngiat burom ngan ïoh poi sha Kanaan, ha Kanaan jingsuk la janai, ale ngin leit sha Kanaan. Ynda poi sha jingïaseng ba ki riewkhuid ha ri Kanaan, bad ki 49000 riewai. U Jisu nga burom ha khei, u shong hangta ha Kanaan, ki khun U Blei sha ïing u khot ban shong hangta ha Kanaan. Kanaan ri bnai lano ngin poi sha Kanaan, Kanaan jingsuk la janai, ale ngin leit sha Kanaan. To wan shuh Jisu, lok to wan, u ha Kanaan ki angel khuid ki wan ban tan ban shaw ïa phi sha Kanaan. To wan bam dih ki um ba im ba to jem jai sha Kanaan, ha Kanaan jingsuk la janai, ale ngin leit sha Kanaan. Kanaan ri bnai lano ngin poi sha Kanaan, ha Kanaan jingsuk la janai, ale ngin leit sha Kanaan. Ngi ainguh ïa me A Trai U Blei U Kpa jong ngi uba bneng. Namar ka ktien kaba khuid ka jong me A Trai, kaba la pynsngew ha ngi ïa man ki por baroh. Ba me A Trai me la pynkhreh ïa ngi ka jaka ba ngin shong ne, ba ngin lait na kiei kiei na ka pyrthei baroh. Ngi ainguh ïa me namar kane ka khubor kaba u shakri jong me u la wanrah hapdeng jong ngi ha kane ka por A Trai, kaba ïai pynkynmaw ïa ngi A Trai Kynrad, ba ngi donkam ban ïehnoh ïa kiei kiei na ka pyrthei baroh, ba ngin wad ïa ka jaka shong ne, naduh kane ka jaka kaba ngi shong mynta, ban ïa ïaid ter ter ha baroh ki sngi ki jingim jong ngi baroh, haduh ba la dei ka por ba men khot noh ïa ngi na kane ka pyrthei. Trai, to kyrkhu ïa kiei kiei baroh kiba la pyndap lyngba ïa kane ka por, to ryngkat lem bad ngi ha man ki por baroh. To ai ba ïa jong Trai ba nongpynim jong ngi Jisu Khrist, ka jingïeit ba nongïeit bymjukut ka jong U Blei U Kpa, Lem bad Jisu ba thiang, Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid. Ngi sa ryngkat lem bad ngi kum ka balang hangne Lumshyiap, ka balang ha kane ka ri ka jong ngi, ka balang ka pyrthei baroh kawei. Naduh mynta sha bymjukut. Amen.